Pynbor nakaslam jong unong san Hima. Ngut ki MDC jong ka Congress ha ke HADC ki bakentup MDC ka Maukhar pentor umkra constituency uba PNCM baru MLA bat MDC ka Meliam uba RV Lingdo kila Shah Pynbor ha ki Nongïalam ka Congress bagi de ban weng no mardor ke jingat reilang bat ke executive committee Ïalam da ke NPP ha ke HADC ka khubor na ki Nongïalam ka Congress ki bangkwa ban penpau kerteng kila thu ba kani kam de shu ka sien ke baningkong ba ka seng kan betha yala ki MDC bikin weng no ke jingat reilang bat ke NPP manla ki Ïalam jong ka seng ila juya kran halor kene ke benta tamba kampat don kenu ke sin jam na kaliang jong ki MDC ong ki Nongïalam jong ka Congress kile thuru bakani ke jingkentu jong ki ban weng no ke jingat reilang kalong khnang bakin la ban pen khre pat ila de na ka benta ke election MDC ka ban salong haus nam ban wan habayo pat ban ekran baru MDC ka Maukhar pentor umkra uba PNCM uba batru kum deputy CM ka HADC ula kubur bagade ke jing Shah bagadan kum kata ke jingkentu na kinong trei jong ka seng bakin weng no ke jing trei lang ha ke HADC kani kam de satya ka kam ka bala ban shimrai no menta hendrei ka don kam bande kran sani bah bat selok lang baru MDC ka Meliam shwa bakin shim ya ka rai ka bakhadu la ong uba PNCM shu la ong ru baka jing shimpor jong ki ban shim ya ka rai kadai namar kila dan bentalang haki babun ki isu bat ki policy ki bedai nak benta ka bha kamiat jong kari bat ka jat benrio